Khasi India. Ha jing em ngân nhạt marway nga so thu ngam long jing yet nga don kam ha birthday jing yet nga don kam ha birthday sau dong jing e ba ki ker ba thi ba e compare what's lading halor kan per jing e jongi kan ne shilante Wan shem kumapi sha shukum haki por minta ka ban kendu shisha